Hadien baki pulit kilalap ya laingut ki brio ki belayap nakadaw jong kejingba me utit klau ka menteri sorkar bape ya ketenat kerep keryang kalakerpa di paiba ba kimdei ban bam klumar ya utit klau bat kentu ba kidei ban sedang no ban thung ya kitit kibolong ban bam bat kebolong ru kum kawai na kilat kamai ban penbet penbiang ya kayeng kesem habai keren bat kilat thai kubor ka Dr. Mazil Amprin Lingdo kalai thu ba ka jingdon jong ki sibun ki hotel hapo kanong ba ki paiba kiladei ban sem kabu ban rep no da utit ya ka ba ki paiba kila ban penpoi ya ki sakitei ki hotel na kabenta ban priya yo ka bandei ru kum kawai na kilat ban kamai kaji na kabenta ban kentiu ya kayo ka kon gin piar ban bam yu tip bang ni kek na klaw namar bangin tip ubolong kumu tip Raymanta kaju kacaka kala ban engage no hakini kitit mai pindapet kayo kahat jungi ngila biang menta ngila don ki 5-star hotels ki bawat ki jur ki balong organic ni hapet pa ni thung biang yo tu u kajor u balong organic u kubi u balong organic namar ba kumba piyo ihi kanu kajingmi kabawan na katanray na kastit na jong tada ka kamran ru upad ma uday ban support ni day ban support ikinong rep Aneng yo ya keren ru bala dom kam bangin ye syong no hakal kerdan jong chief minister menteri rang ba ban pensange no katukat ni kini ki jinglum khajana sharum shaneng kan iru kala penyap ma ya nong rep ti hadu kan no ngin la ban le gin tip tamangin sa persyang ke menne ke kesin ke bening kong bangayo syong bat kini ki farmer groups ki farmer corporations ki bawan na ka Khasi district bat ngalak kemen shibun ngakerman bangi la bantay nang nisip mat meneng ngalayo ya keren bat ki farmers bat ki nong rep halor kata kajing don kam kajongki man ong ba tongin penklan no ya kajing thung no ya utet u mushroom ki priu jungi bonsen ki bam tet napo klau bagi yo i bakalong dangerous si ki pajma bakin bam klumar rutin tin rengiru ngidon kata ka weather ayom ka bapiang maha bangin pengklan ya kini ki jat tit ki baper ki button mushrooms ki oyster mushroom ki jat mushrooms ki don hangtay mentang ngidon ya kata ka research center jungi ka banyarap ingi namar ngi yo i baka jela ka jungi kamtam le shalor kilum kalong very suitable banle ye kitu ki jan jingthung ki bala ban ai kamai shibon ya kini ki nong rep ki jongi